Kejingyap jong I hybrid kershan bor khar mudai badang hinyo snem kerta hakaba yakamet lalap na kawai ka klaw hamaupat ka lapin khuslai jingmut shikat dei ya kinong shong shnong kanongra khamtam ba kani kadei ka jingjia ka ba ar hapo shibnai hakaba ki hep ki barit nagani ka shnong kindit kinsan ki lalap ba ki laklat no hadin bala pintip ba ki la jar ngai nada pikin mau I hybrid in sapira ling dok maunai I badang saus nem kerta ila jar ngai haka khat sau tarik unai lur kat ba idang ele kai na phalau yeng jong I ya kamet ka jong I lalap haka sngi ka babut haka ju kapor ya kamet jong I weipat I Khynnah na Ribhoi district I bala jar ngai haka kendai tarik urisau hadin ba I lawan phai na school lalap na ka wei ka klau ka badon hajan haka tehi ka ju ka janmit bat menta ki pulit ki suba bakani kala bandai ke Jingjia Thombor bad jing penyap wala ki pulit kilaya chakmat bad kata ke jing tokit habaro kilai tili kini ki jingjia I kumba kam I don shu kata ke jingkut haba phai shaki jingjia jong ki kam runar bakentup ya ki Khynnah rit ha Meghalaya Balei ka Meghalaya dang shen ka Sakhi ya ki Bun ki Jingjia Thombor Pyrshah ki Khyllung Khynnah ki ai kini ki riu bamman kiriu trang snam ki badan hapdeng jongi ki bela pin khnyu ya ka imlang sa lang hadu kata barhato kala dei ne am kapor ringi bangin ti jeliu ya ka jinglong jingman ka imlang sa lang badban ya khun Pyrshah ya kini ki jing e ki ba ni ya kendo tung ya pej binya habaya dei bad kani te hagni kala jong ka street talk nga layo ban ya kren markmat bad ki longying lem bad ki ba haying hasem jong kini ki lanot ban pinsngo shapi ya ku bor bawan baik direct na po nongra ngadon lang ru hangni bat kiriu sampang kumju I nongkit kam jong ka shnong nongra haka studio jongi kiban yarap ban pinsngo thu khamha shu shu ya ki binta ba pher haba ya dei bat kini ki jingjia ba shirkai balaktik bat kta ya ka jingmut jing perkhat jongi hadu menta ti shwam ngania chakmat kwa epi ban pinitu ya ki nongeshim menta ka episode ningkong ningsha ni ai kublei ya iba pinshai pingrup iba dei secretary shnong dorbar shnong nongra ni priang sobharu ya ikong Claudia and Lingwa iba dei IPS retired lani IPS iba la shong than ni priang sobharu ya Dr. Jasmine M Lingdo iba dei clinical psychologist iba judon benta ha kaban sumar ya kibadon jingshitom ha kabor perkhat berkat dukat wai ni pinang subharu ya ikong don akor nyota ibadai idukot jong ka State Commission for Protection of Child Rights lani ka SC PCR dengan pasha shi ba penshai artili ki jingjia hakpo shibnai ngila ban ong ba kani ka jingjia kala kalalong kata kapang pedeng haman ki jingjia kren hangni hapo ka jela ka jongi kum u secretary shnong hatu ke iba fisngo halo kini ki jingjia pat hadu kan no ba phi ba kashnong ka jong phi ka khuslai ni ka por Sakhi Bun ifi ba aran ringkat ikiwi ki panelist kini ka janmet ba phi la penlong kini program ka bakerpang bat kalong ka program ka badon kam e kerke hagini ki sngi ki bangingi ementa hadian mingla shimti ka kam ngidang shubat ka kam menta dang sisnem tam ka way na ki objektif ni dan atli ki objektif na kaliang jungi kinokit kam shnong na mangidang shibat kam ai ka baningkong ke dei be banwanra ek shong sok shong sai kata di ka objektif ka baningkong nyim don ki we pat objektif lada kam don ka shong sok shong sai digan bu jing e ai ka ba arpad ka ba kum ka shnong ni angnot ka dei ka roi ka par ka development henry kum ka shnong pat ngim shimpoi perkhat ki dei ki jingjia ki bangi ong kalong ko incident ki dei ki jingjia ki ba ngim poi perkhat bat hadian ba kini kijing artli kijing ja kila ja khamtam ha basdang ya hybrid and sapira kini kijing ja ka beningkong kala kta ba ya ka shnong hi bar ko we ka kta ningkong yingi kinong ilam shnong ka kta yi kinong ilam shnong ka kta ya ka anong ka bor perkhat ke jongi kum kinong ilam shnong namar ba ngim shimput kmilenti ba kum kini ki brio kindon ha kini ka shnong ke jongi te kumta hi ka bede kini ki jingjia ka ba aru inang ekran chi sho shibet kani ru kala kta ba hingi kum ka shnong bomdi tam ba kta i kinang lam shnong ndai ka ba kam shir khai kalong ka kta ya ki nong shong shnong ha po ka shnong hi bar ko we bat menta ka don ka jing shong sir ha pre gi nong shong shnong nadu ba ki ja kini ki atli ki jingjia
but keladon wat ke jing tiang pi na ki we ki nong shong shnong ban wan wat ban shong shnong ke ni ki shnong jongi tang na ki ni ki atli ki jing jai ki baja ti ke jing jai i habret in sapira ikitur ki kim dei basa awai mo ding study by kies re ki dei ki badon bit nala ka jong ki yang kesem mo ti kum ke shnong nga trai ki snem ki ba man shwa habaki wan ban thiet jaka shnong ti kila pen biang i te ke certificates ki jong ki baro ti batnya hadin ming la adap ik registration baro na kamta ki nang ni kini ki jingja tingim simpoi berkat bakum kini ki jingja kebening kong hi kala kta ingi kinong ilam shnong ik bor berkat ya ka thia ka dem ka jong hi ka kta ba kini ki jingja namar ngiyo phone call sa janman kesngi ha ka bete ba kini ki jingja kata ke short introduction kendian to ba te kong klodia kwan phai sapi namar habengi pe kini ki jingja hadu menta ka thobe persha ya ki Khyllung Khynnah hatu ngila ban ong ba kini ki jingja ki bilang thamai hapo ka jalla ka jongi lani ngila WE ba kum kini ki jingja ru ki la ja ha ki por ki ba menchua ngala ban chu ong tang kan ni ko ki don ki case ki bala long kum ka case jong kini ka case jong nong ra ka ba ki Khyllung ka karta jong ki kala kadang kamret te kala long ka hue and cry re lada pipet kum ka society jong ken kum ka society jong khasi lada pet po ki nong kendong shiki ki ba kham long kum ta ken badang kham tu ki Khynnah hi ki la long kum ki la de ki nong yarap kam ki la de ki nong sharai ki la ya long he la long san ha ka society number ba kadika karukom yu jong ki yarap ki kimi ki pa kham tam ki yeng ki ba kham duna ki kimir electric ki pa electric ki khon ki de ki ba ya tre ba ya kta ki la kum ki ni re kum ka ni ki jingja hanong ra pa de kalong ba ka e ka bas lingwa kalong ba ka rata jong ki Khyllung arta jong kinong sha le bijat te kani pade ka nga shu perkhat manga ha ka we ka liang kalong ba kani ka jing wat chapo kum kini ki long yeng kum kini ki beret ngapet la de i long yeng i baduna ka no ngi don kani ka online access ru pi nga shu kan mau shoban wan sini nga shu perkhat hala de menamar bang adang dan hapo service atau por ngadang no SPE Council ketika por bawan kani ke COVID te kum to ki school ki me yo li school te ki me ki pa ki haban ya pen biang kita ki mobile ma hab ya shong na hayeng hab ya crack code hab ya pule code na yeng te kat ilong yeng ba ibaduna ru ki ya thiet mobile ki ya pen lot ki ya pule ki nya to ka online access na do ka por ru ngim ya don shu ka control ke te hakum kini ki jing yu i ba ki jing yu kala ban pen ketik ya ka jing long jang ki Khynnah namar ki dang long kum ong ki pareng de kadang long ka very impressionable age ka badang long ka badang kloy ban pen kelas ka ni na kelas ka tai namar ka ni ka access ru ka long ka ba kam internet shu ka namar bele yu ba mla shu ban khang namar bele yu hakatu ka por it was kala de ka necessity te kala shu carry on tengah banga shu i ya ladi mentanga nga shong spo moyong bat nga julet te spo ri boyru nga yu i ba ki Khyllung ki Khynnah kilong kinong trei kinong ya rap iki kimi ki pa kila ba Khyllung kila ba para bet Khyllung badang khatwe prasnem kila alet sharai masi kila alet ya lam belang cak yu tikla ban ya kendo bon ki e ibaja kum kini te ka basulungo kalong nongra pade kadang long tang ka outskirt yung shilong tabalong katakin ka basulong ka bakam lengo namar ba tip ba syak cheki nong kendong kim report ki ngap la ka ngap ru ngim la pan ong kata yang tengah kan mau por ngana ya keren berpi kong Jasmine shwa kan ke interview mi ong ba kini ki jingja ki la ja naduk mensyuahim de ki jingja ki ba dang thamai te shubu na bakal awan kan ke social media te kum ang khatin phareng la amplify no ya kini ki jingja ni la tip ya menta Dr. Jasmine kwan clean api no kat kum superintendent of police ke East Khasi Hills ba Vivix M ong ba ka jing khla no ka jing yap jong i Kershanbor ka debit ka jing sha penyap Henry ya ita i hybrid na po ribhoy pat ki ong ba ila sha Thombor Pyrshah hadin kata in sa sha penyapความสุดท้ายพี่kata criminal mindset leni kata kai ka penlong ya kini ki runar banle ya kum kini ki kam sni ko wei ko ila ka do I conclude ya access to the mobile phone let's say ki pat ki daw ka penlong ya kini ki runar banle ya kum kini ki jat kam
ko Balei ba aron ba pila kot yang asya kani ke Jingjia keren gumne ho oi kalong ka ba pen sngo lingo yang i banginyo i ba haka imlang ka imlang sa lang jong ki khasi kila don gum kini ki Jingjia ki ba kham ishir khai ban pen ba ka pen iru ba le se hapdeng jong ngi hab ban itu ba don ki ba long kinong bean te Balei ki briu ki pen ken ya ki an ki kan don jong ka snong jong ka imlang ka salang ka wei ka bangi haban soto ka long ba kini ki la bandai ki briu ki bala itu pelan hayeng hasem jong kita ki ba sya na kimdei kinong wei kan kimdei kinong wei kila itu iwi many a times kadai hi kitu ki bala wan bun sin syayeng kitu ki bala yalam ya kita kinong kita ki victims ba ki kemi ki paru ki kench nganyo ya kita tambah ka jing long jong ubriu ba long unong bean ka wei ka bangi haban soto ka long ba le se kata ka jing im jong u ka de ka jing im ka balengkar le se ka jing di drugs le se ka jing bam lechiki school bam la ban pen mentoy ya kapor la jong kala ru ban long ba ubriu ula bandai uba pumbai ong i madam Claudia ya kani ka jing pet ikini ki mo yakini ki online kita ki social media kita ki porno mentang ya iki kena bon na ki kila hap hakani ka jing pet ya ki programs ki ba la ijabo shisha Kiyo teka penlong jing oh kiyo ka jing mut nang ta kimdei ki priu ki ba yo i ba le se la dangale ya kani ka aka kin shalam haba ki le sniu le se kim poi perkhat ya kata ti ka penlong yang ni ki me ki kpa kum ka kme lai ti ngangan ong pi ka we ka banga kwa ban hikai ya ki khun jongi na tu ki tangret kumno ban itu ya ubri ubas sniu bat ya ki ki jingle ki ba ubri ubas sniu utmu ban le ni haban hikai ya ki na du dangren bakin itu lada ki don haka jingma ngimla shu ban ken ba ide para marjan ne ngimla ban ken shu ide I mama ne ide I bahayeng ne bahasam ne ngimla ban ken shu ya kata namar ba bun hi gini ki Jingjia ki cuca hi na ki priu ki badon hayeng hasam la jong tika sedang hi nalarempei kong don akor kong filayos ngo artili ki Jingjia hapo nong ras ka wei pat hapo Ribhoi district kai ki jing ngo jong pi hapo fios ngo halor kini ki Jingjia shimet bat nakaliang ka SCPCR ru katnu pisngo kya halor kini ki Jingjia ngakwa mios ngo yaki jingkren sedang nakaliang jong pi opening comments baru kini ki Jingjia ki baja mentang kini ki por balale incidents ki balaja long kila long kum ki unfortunate incident ki bam la mundur bakanja ka rijungi because kumbang ju lekman ka por shaban tu ni shulap baru ki bri ki bawan sanir ki shut itu khana ka rijungi ketika basong suk sangsan ni hendai menta pat ni pet ni lap hi daladi da ki khmat jong la jong ki bun kum kini ki Jingjia ki baja ki basusi ki bam la ban mundur ban poi perkhat bat khamtam ki ja kini ki khana Khyllung Khynnah barat ba kidi ki most fragile members of the society hai ni dang dei ban ya dai ki nudu mensuan dai thai ru ki dang don hi kata ka jing por bang dang im sang lang ru ki para marjan ime pa jong ru ki dang I lang ni para marjan ki dang song sup ni dang biang ndre menta pat par tan dang ki kini ki Jingjia baro kila long ban pens e rengi bangin trust itu ki bahing hasam jong la jong ru because ki bon kini ki Jingjia mentaru ki dina ka sedang hi kumbo iyong madam baki sedang hi nayeng nasam ila si kim ki ki paru menta because kala jur kan ka long unemployment ru ki la be thong bala ka pisah ki la klat no ya ban senang ban krai ki khon ne le si ban kumno bakin dai la di ni ki la long ki la ngat ya la di pada hak jing da kumoi ki ti shwa bingin ya peteng ya kini ka Jingjia keren ka jongi ngakwa ban pen I
ya pi kinong pek ki jongi kindiat halor ke jingya keren bangayo banyak keren bat i kepa jong i insapira bat i bahayeng jong i Kershan boru tunginya pek kindiat ya ini i jingya keren hadin in saya pai yang sekini ke jingya keren ke jongi la don la shibnai menta papi la du no ya la ikun la jong i insapira ngasutu kumuk pa kalong ke ba ya pi kajing ya lenti jong pi hakini kisngi bala le nakabenta kajing mantoy jong ki nong pe jong i philaban batai khindiat halor kajing ki ba pia kendo hakini kisngi ki bala le kajing pat donut kajong pi ki umat ki bala jaw philapnya tu khindiat那个职业是不拉路一混的嘛，个经熟悉个大个文工，摆多诺个样身，大个บางอย่างเลี้ยมตาซะเราบันกระดิ่งรถ嘛，กระดังสุจาเช่นกับชิมปอร์นี่ตาเป็นสุดทางซะ Tiada pihak sengopat saya kawai ke Jingjia jong hybrid Kershan boru ke ikabawan ke jingmut jing perkat jong pi ke Jingjia saya ipre jong kun jong ala janda mo la jandan si benai luna ni kawan sa ni Jingjia sai sian pada kana penting persmi shoot te wa ki Khyllung kana mo ki kun berani lanang tiang susu anang pensong siar susu te kana mun kanong ngeja sejam ni kana kampen tiang susu kayaknya ala kawan kuntai ka mo sinong atha wa khoi kala pentir persmi langam son don shoot ta jing singan ke ka jingklat no jong hybrid Kershan bor kalong kapakinsan bat kala penlingo ya baro hi kum kibahayeng kum kayeng kasem hi baro kawai kay bapisngo halor jong kani ka Jingjia ka ba ishir kay hadu katata ni na kalyang kayeng kasem marsentip bala ong ba ja kum ta telong hakabanang kong tangas ngo lele dan bak banyo banyo na i kham kloi tang hak to kamit hi ka bangi wan rei ni kham poi perkhat kin ba hak step ka babut nin sayo tam dakam ya kamet ke jong i pat kamet ke jong i ru ya tam sakal ti ka ba jangai ba ya ka ba Khyllung hi dala di umla hi ban let ken te nges ngo ka chimdu ta ka ba khrau hi bat ka tang ini hybrid jong i mo rei nga i ba babun hi ki Khynnah ki ba ja hakini ki benai hakini ki snem long hadu kat mentar long suyai ap ya ta kai pot kin nan ho bakan yo report tengi kum na kai kasem rongi sngo ba nyimla hi mo ban pen bor ki police ban ong le kham kloi dei le jajai ru tang bangi la ban yo bat loi ta ki bri ki bale kam snew kan kat kum ke jing sngu thu ka jong pi belingi i ka jing ki state jong kini ki Jingjia hakini ki sngi ki dautan rai kat kum ke jing sngu thu jong pi kong kumban chuang na mo ki ni ki khasi kumba ni yang hi ba ong badan kinong le kam snew ki ba ngi keno ta ni ong mde ba keno andai ka jing shisha ngi kiran ba kidan kita wat haka kot jing seneng temen ru ni sai lap ba tho ba ong ba unu breu la ne ka breu ka ba penyap breu yaki la khain men sono te andai la ka an pat kam ngai ya kata long kam dan jing mentai hiraban ong yangi badan kita ru namar ka jing ong badan ki kum kita ki jat beru ka an kam ngai ta kamut kitu kinong le kam sni ki slur ba la ban pe ya ka binta jong kitu ki interview ki baklayo i mentan hapo ka YouTube channel ka jongi kata hapo ka DD News Meghalaya papan sangan phamya sapi kini ki Jingjia ki ka ai ngi ba ka pelong ngi ban kli ya ka we ka jing kli ba kata ka dei ke ai ba ka shnong nong ra ka le hadu menta nadu kasngi baja i insapira ki ai kita ki steps ni kisin jam ba ka shnong klashim ban wanra ya kata ka jing shong shengan ba ya kata ka jing yada hapo ka shnong okey kubde shibun te jingkli hadian bangi la yo itu jing tep mo baja kum to hak tu ka step hi ka si ublei ka ja tu Jingjia na kalen ka shnong kala shim te sin jam boro mo kum no ban wan itu i hybrid hadian next day pengi yo ikemet ke jong i te hadian jong tu ngila nang pen klan chu shu ya ka village defense party jong shnong ngila don lupa ka village defense party te ka baar ka bangi ngila pen klan hadian nang tangis dang sai ka patrolling ajan man kemiet
ti wat itu ke long yeng ke jong itu kena Balei itu kamru ni hab ban ya ab yo don ki runarmo ki bathang don ki bandan jimut wat bantang ti namar ka police department ke dunaba ka manpower harja ti kidan tang ke basau sangut demit kam dik besuk panapa hara ti kidon ki ba kumta ka mi ke tu jingkren ba kidon ki mentiono ka dik yeng mentiono kum dik kumtai ti kidon wat ki brio ki batmu wat ban le kam sni tu ka yeng ju tu khna ti nakaliang ka shnong janman ka miet nyab ban apa hara na kumta ka yeng ju tu khna bat kum ju nya ban ya miet mo mana ka miet ti but mdei tangga tangi haban anong kum ni fingi wat iki kidan bon ke beri drugs ru wat iki ru man kamit ngi haban tristom te nyim kmi len tipat wat adien ba ngi la tristom man kamit bana para ban ya kam de ke besuk nam ta ki kham tam itu ki samla ki Balei re ngi mat pat sai tu ko we pat ke Jingjia ken te kendiat ngan shuban kendiat ya ke ba fila kren mene pi habang nga perkhat marwe ke ni ke Jingjia kham tam nga sedang ni insapira ini Khynnah pi ka daw ke ba kraw ngan pet ken ke mentality jong tu Khynnah kam de shu ke mentality ke ba khat lais nam kat halung ki kam rang ba hoi pi dangi la sedang ban ja ke ni ke Jingjia ka penlongi bengin wat benia pi ya ke jinglong jingman jong Khynnah ti hadin mi lawat benia na kaliang ke shnong kemut kamde na kaliang ke department pi tang gar kom deng itu ke jan rendang rungi i kat adu ban shim ke men sim jong ki we kemut ke bor perkhat jong ki kala long ke bor perkhat rang ba kem don shu ke men sim jong ke jing tep lem bat ka we ngi so thu ba utu Khynnah lada ke dei kum tu kum ba ngi report leng ba ke police department kemut ngi hab ban sedang be na yeng baro ki ni ke Jingjia ke dei be na yeng ka shnong ka thau kan long ka shnong ka ba shong suk song sain lada ki long yeng long sem ki long ki baklain nama ki long ki pelas ki long ki paya jong ka shnong ka thau hi baro ka we pi ka we na ki jing e ngan yet ngan kren bi kum ba ka long hagini ki singi ki bangi ngi ementa ke dei be ni dan shibun plat ki broken family tanga ka shnong jongi nganam kren ki we pat ki shnong ka we ka ba ki daw ki ba kraw ki ba mi ki ni jing e ki ni ki singi ka dei ka jing senjor plat jong ka shong ka shong ma kata di ka we dang shen ngadang shong taksi shong i benta bishkmat ki dan arngut ki ba shong shidien ti gitai arngut ki dan ka discussion na pedeng jong ki tai Khynnah but itai kan thai i ong ba pinri hok emenga pi hok mudur kumta kadi tangka duksa mo nganda phai shidien ki di gdang Khynnah ba mudur pi hakarta jongki kat ba ka mindset jongki kala poi ka shong man te ka jing bom so thu jongki Khynnah khasi ngala ban bu ai kini kisi kam don shu ka jing nyau kentang ya ka jing long khuoj jong ka shong man bat haba ngim so thu ka jing long khuoj jing long kentang jong ka shong man yala dir kimpat i ka kom perkhat perdain ka kam ka jamru kimpat biang te bon ki long yeng khasi ki jongi ki long broken families bat haba ja kum ni ngi so thu ki bon ki single mother hakini ka jela ki jongi bat ka we ka ba nga so kia ba kam tam kenika pi dan wi long keme i bang lat ban ye kren ngong i ba jong pi pa jong pi ja shino mo la slam ngim ji issue long em ngim keme sa lang shu ti di parlok hi bang i thui te rang ba on lai kren bat i ong ba omi hap sing krung te saungut ki khun omi hap sing krung te kala e pi kim so thu hadien ba la shimti kenika kam de ka jingban kia it's not a burden bun ki samla khasi jongi ka ki rang ba ken on lai Pyrshah man chong ka biang lun dalai o khun astu ba habu school haban penlut dia kata ka baki penlut nam tai la dir haban penlut nam taki khun ki shim ya ki khun kum ka burden ka jingkhia ti kim shim ba ka deka ka jingkit clear dok kata kadi ka phang ka kong san e ka bangi habinya keren hakoi pat ka episode ka kwan kli kong Claudia ba bun ladam dei baro ru ki sngokhya ba ya kita ki jinglap na kini ki jing tokit findings of the investigation ki pat ba ki sngo ba ngidei ban pelaj pat ba ya ki khenang ba kandon kata clarity bakan long fair kan hadu kan nu bengila ban pelaj ya kita ki jing tip leni ki jinglap na kaliang ka investigation kan nu bengila bat kan nu bengimla ru ban pelaj pat ba em ka long kum ni na kaliang jong ki police pa de ki shong kat ba ka investigation kadang long ongoing ngidang yo ki clues kidang yo ki ni kidang yo ki tai because sometimes ni yo information ya ka wake crime ni akan concentrate ikani wake crime ya kali ke nang to ni yo cyber situation kadang kadang so
kini ki investigation ngihap ban tingkai hapo eladi namar ba teng le se la dakalat kenu ka khubor kaba khubor hangi ki pulit ngidang ya kmat ki bayo asngau benda kila might take matters into their own hand kila ban ngimpat reach a conclusion ba manu tau nong le bi anye udai tang basia don lang bu tau weiru kum ta ken ter de le se bre hakajing long kabala sngo kum ba ong i ba pingai ba nak ba hiyeng chakawi hiyeng shu le se yo ki break la take action no kila lile kila kum most ong no kila chim ka law into their own hands. And then later out it turned out brutale lim dan bentai te kamlong ken investigation kalong ba Chisin baki pulit mentale lingi don Vivek's aim ubala long very mature hapo ke district la long na doki por menshwa to I lat yaki bakin le namar ngi bade habangile ke investigation im ko kata investigation jung ni ka shukut no haka khal air kamot ni deban delve deeply into the everything the people lat shipawa na shiteng jung kata investigation pat poi ke conclusion te kelak ban poi syek ke bama pada kan. Okay, kong Jasmine, Dr. Jasmine sorry. Kini ki kamrunan ni suthu bakalong persabit ya ke imlang saklang. Hendring ipat bakana ya ki stat bit man la kasngi. Belingi iya ke jing ki stat jeng kini ki kam tam ay ngakli damar Meghalaya ide tangkat ni. Kejaka ka berit. Belingi i kalau bengi normalize no ya kini ki jak Jingjia hak imlang saklang ke jongi. Ti na ka jing pet jongi kawai kalong ba lada ngilayo i baki kenrei bah kini ki Jingjia ki basniu kumne le se ka imlang sa lang jongi kadang len bangi hab ban le ban ai kanu ka awareness ya kini ki nong shong shnong kumno bakin itu ka jing sniu hayeng hasam la jong rukin kabangi haban yo i kabaar kalong ba lada kala kenrei kani ka jing sniu kat ni to kata ka social welfare department kale ayuken ban yarap ya kini ki kena samla jongi ki kun samla jongi bun namar na ka jing kenrei kani ka drugs ka jing kenrei kani ka jing sniu ko baper kila ban ngop hakini ki jing tilada kikmi kikpa kiyo kano kicing rap na ka social welfare baya ini ki kena ngide ban ya hakata ka reformation ka baki bakila ngila haban I know some kind of assistance ya ki kumno bakin kelakan counseling na kata counseling ka dei ka way kabaar ngi haban pej bhaya kani ka jing pule puthi ke jongki namar bon na ki digi basu shong surok ki bamle the idle mind is always the devil's workshop ki ong haba pimle te kawan bha ka to ka jing isi ka jing that ka jing nya ya kata ka jing im te kini ki bangi na kashnong ru ngi ban shim khya bha halor kane Yang pami si kong dan akor namar u simbut menteri rang ba kejelau ba presiden tensong ula aijing mut kimi pa ban pikir lani ban kit khia lala yalaki jong ki khun ki kiti ngaku aman clear pi namar don katu kan ni ki beri ke jong kim sngo tenat ya kata kajing kren ba kajing ong ke jong i ba presiden pi nakaliang ke commission ke pi dan ban ong halor kata ni nakaliang ko commission ni rungi la ong ba kidla don higin katu kan ni ki program bangila nganai sakhi tu gis na balale dimenta rungi la rai ba ngi ko abandon su kini ki program ndai ngi ko abandon lang ba ka snong khamtam bagini on na do na strai hi ba ka snong because most ba kini ki snong kidi nong kendong kidon kini ki survivors ru nai ba ki bamon sakmat ki bile se ba kiting tingi mentangi ku aban create ikini ki awareness program hakishnong but haka school ru kumjo khamtam haki school because ki khana ki pat song thu ya kata ka good touch and bad touch hindring hab sedang na do nagi class ki baret do tam mengi yo ta kadaw ngi commission ngi la rai mengin have more awareness program haki school but ru but ka hakishnong but ngi ku ru bangin dan daki expert kum ki counselors ki
ki psychiatrist and kini kirang ba senang ru because kirang ba senang ki secretary senang kini ki members yang ka senang ru ki play important role. Hakapor bagi ja kini ki Khynnah ru ki play very important role. Ki harap ru ya ki police department ru during the investigation ru ka kami yo long speedy. Takadang i kwa bangin i kwa ban reach out to them. Bangin yo ya kajing rap na yang kesnong but na kamtam na ki school because haki school ro there are so many cases ba long kini ki Jingjia ke basumsi ba de kimon khmat ni ko ban pani ni ko to commission ngila rai bangin don no da kini ki programs kedan gajing kli ba pipu ang to halor gajing ajing mo chong I sembut menteri jongi ba kikmi pa ki dei ban pikir ila ki jongi khon kato gajing kren kami hadian katu ka Jingjia penyap jong I Kershan khan mudai pi shwaban kren ken nya haban so tho itu baklat idon kemi kepan ya nya sha mi kata ini I hybrid pendalai hayeng ken nomor kimi wan hayeng dala de ngin so tho te itu I hybrid ide ikon swet I bom dan kemi kepa tingimla ban ong pi ki kemi kepa sumar ki khon mo te ka problem hang ni ka long ba pi iti khun ki da arngut chipara u khun baning kong u dei bom ni school nang khandai snem karata la trai bela mu don pi ti hang ni pi dangi kren ya ki family ya ki Khynnah ki badan kemi kpa ka biang hendrai kumno pan yin le na kam ta ki Khynnah ki bom dan kemi kpa hoi I doctor ila ris na ka liang jong social welfare department hendrai hadu menta ngim dei I ya kata ka jing Tristom na kaliang jong government na kamta ki Khynnah ki bom don kemi kpa aba kim don kemi kpa penalai hayeng hang tu trai la rung mat itu ke yeng pi ke condition jong ki mo ki don happening ke stage of poverty te ini imi he insnengi khuna jong ne insnengi ni khun arngut kam de ke basuk ikatu ke family Habai dai bakani kamat ya keren don ki basngo ba kini ki Jingjia ki dai ki bayadon bentalang ki menshot no lani utau thlen ti hatu kata kala banlong mo nani kini gidi tang kita ki jingit bit ka Didi News Meghalaya kala sidu seling yong ban yakendo markmat badi ba pranshon jala ibadai u president jong kaseng ba nong shat nong ken nyo trap nyo skum banyo jing pensha kindiat tungnya pe kindiat alor kani ki jing keren ga jongi habingi pe kini ki arteli ki Jingjia hapo nongra hatu ngila ban besut mo ya kata kebenta jong ki mensho no hakini ki arteli ki case ki binang syadap jah hakini ki sengi te kani ki Jingjia kemut po nora kemut kata kto wa jia tu I Khyllung kentei tang katu pat ke Jingjia kemut kata kalong bet ke Jingjia ta kalong bet ka don ke halendet jong ka yeng ke sem bo chap nong penyap bat ka don ke halendet ki jong no ki jong na ki bachat penyap dia kata temlaan batai ke start kandang dok mai pat dia kata kam ki wei ki yeng ki wei bantai jo ki wei ka skut hang ta te ini Khynnah kan chen rang pan te ka tu pat kim lat sabut ki ong pan ba ka tu ti kala bandai humusono mar kalong bet umusono bat ki ong la don dak din dak mong rei kemut habadon dak din dak mong kemut kata ibanya yap fi pindale ibarit Khyllung lano kemut eksat jo yam raya khun raya ki eksat mong hi ken mong hi te haba mong kemut kata kalong bet ke jingi khun ki jat turut ki Khyllung nong bar rabat university wak nyot university nok eksat university hi ban yap kam sim kadai kum ta ken kemut ke jing mong jing dan handai homo sono pinam lap dien pat syubu ki pulit ki la banlumi kita ki sabut ma lingba kita ki sabut hatu kalaan em banyarap yangi ban poi kita ki mensho no kita ki nongri thlen ki neki department polis ki kemut kata kalong bet ki badai khasi te kemut ki bana bet ki tip bet ya kata kapang ki polis bodon mensho no tangim yo ngim kem ngimla ban pensisa mari ayat ke burksuai ti kitip ban ke polis kasi kitip ne ki polis khar kim tip kim kongu kim menjur namar kalong bait ba kim tip kata korkom jong kipa kim tip ko jong khmat kade kitang ka hapo ka bora kamaya halendet lada kade sisa kata karukom ba kini ki Jingjia berkhat dei badon bentalang utau thlen leni kita ki mensho no
kumno ngila banyadai ladi kumno ngila banyakun Pyrshah kum kajaj benriu ke imlang saalang hi barok kowe Uniu tren kemut kata balak banjata. Kinori tren ki don mo hatang-hatang. Kalong su gitu. Kimap su. Kimdon su snei su, kimdon sneu mulung su. Te kenya ban ngala banjata jade tadi ublei dubai ublei. Onu bu usau. Kun mau wi mei pa hikai ben tip blei. Ikong Claudia idang don buat ni akan kepor ko an kli fi hatu don mo kita ki an nak benta tik nak benta ki men no bat lada don kita ki an hatu treatment nak benta jong ki kan pair ke film ong alor kita kata te kalong very hard fi ben comment because kat ni bro khat kadi ka jingget mo kadi lala ka jingget ladanga ngalalong Kristen kemut ngalalong pangmen cue takajing you kacong kuma shu ai example but just to man pins ngau tho e kata migran bai kong jonga ibetre yeng jonga yo nga kani te madam la David nong menja no keng balek kani ngong kong people pilong Kristen and people just sing pinget kita yo kata to actually nga bangan pensisa kata mangi na dudang red dang yuru ngia ong ba kata the weather kan ni kadai ka reality ni kadai tang ka belief the when it comes to that stage the how can police work in that direction because we work on evidence we cannot work on hearsay kan imla can investigate on hearsay we have to investigate on evidence baik ba pensyai jan baro ki phai khamat lut chak sarkar nak benta ki jubab hatu kadai bit tang ka responsibility jong ka sarkar banwan ra ya kata ka jing singan ki sinong nak kaliang jonga tengah hadian kini ki atli ki kies mo kumanga ong yepi ka nga kawai ka jing tolot hi ka bangi i kaliang ka department ka police department ngadang kren bi mam ne ka manpower ki duna ba Ndai ha bede pini atli ki kes nilai kenduk markmat bon ki bakan thok mo ya ka government kum ju ka police department ndai ngi bai trai kam bai kenduk pat ki ni i ka jing trai stom jong ki ndai tang mangi ki nong kit kam shnong ki bom yo thia mo ndai ka police department bar shmiet ki trai stom na ka benta ki kini ki atli ki kes ki baca bat kham tam dang shen kami ka tu ka Jingjia umpleng Ngalau susun nak benda ke police department kawai ke kiasu ke empat depan self ki hab ban be situ ke Jingjia ke bakum tu. Ti ha ke jing sngo jonga ti pi ban ngin te la kam ye ke jing sniu hi hapo ka imlang salang kadai ke kamram jong baro. Pimla lada ka sarkar ka shna diki kendon ki ba kat nuru. Pi bu de ki police officer ki bana shabar ki crime branch pi mara ya nuru. De lada kam don hi ke jing trelang jong baro namla ban weng ya ka ye ke jing sniu na ki imlang salang. Ti baro individual mo marwe shimet ki don ka benta ka bakrau tam ban banyada ya ki imlang ka salang ka jongi ti shopang chi Dr. Jasmine ko ani shi kong don akor hatu pi sngo ya ha ba ke ebi ba i ong mentan lan benrap kan dia kidan ni mo hantu hame loopholes kidan ni Deng ngong jing sang ko jubab shui ti ba mentan ba ikran phang inshallah mo inshallah te ka dei ka traditional beliefs mo nendu inshallah hindai ti kingit ndai menta pada kala long lo ka jok scientific world mo menta ti ubre ubo penyap ti dengi ong ba uding inshallah ndai bengilap pada te ka difference hangta kala lo ka phe ndai ngilap ba ubre ubo penyap menta kala long ba da ka forensic expert sungi lalap yu nak kalian kepulit dah ke investigation yang kepulit ngilap tak you ndai inshallah por handai thai tingin julap tau inshallah ka ba e ba ni kalau ka phe then yang iba pada ngasu dai ke bagi kran ni ngasu ya hab hiru kata ni ti Dr. Jasmine ko an phai khindiat halor kumnu ka kot ka khia kaliang ka bor perkhat mo kakta ya ke jingmut jing perkhat jong ki bri ba kur komle jong ki ya ki shimet kadon kata ka jing bamlong stable ha karukom perkhat ka jong ki but kumnu kata ka jing long unstable ka jong ki kala ban bu jing mapat ya ki bri ki basa ha ke imlang sa lang ka jong ya kata ka jing keli ka jong pi ngakwa ban connect bat ka e ka ba I secretary nong ila batai
balada hayeng hasem kadon tang kacing yatim yatla kadon tang kacing let's say kacing mau kita ki cing sudah ti kumnungin kmi lenti ya ki khun bakin jai kajing mo jing perkan pi ka wei ka bangi haban soto ba lada ubriu hi ula poi hado kata ka stage ba un peniap briu kamon ude ubriu hi ubam don ha kajing jai jong kajing mo jing perkan kata ngilayo i nadu kicing pule kibala le ka mo jingwat benya ka batik na bhaba kini kidi kibriu kibawan na kilong yeng kibadon kicing kibadon kita ki abuse baki ong makiru ki le ben haki keme ki kepala se ki jongki le se ha kita ki mo kita ki bullying baki ong mo kidai ki brio ki bam don show kata ka mensim brio tir tilada ubrio don ha kata ka jingmo jing perkat ka basyai ni haban soto ya kani ka wei ka long bale si kum kini ki jat kena ni haban ai kata ka treatment ka baki ki haban leksa ha ki jakaru bakin yo ya ka reformation ya kata ka jing hikai thamai kumnu bakin penbahab yang ya ladi ti hakapor ba ki simpriakti ki kedobet siya ka sorkar ki kedobet siya ka pulit kan ko ka benta bangi kilat no ba kata ka di ka jinglong brio ako ai producers ki jongi bikin pini ini durki kindiat nak benta ka jing mento jopi hading se keren be Ti itu ide Deputy Superintendent of Police ikong Joy Tiwalang jongka Meghalaya Police Service kumafilay ihi hakatu ka video kay ka bakring jingmut nga kalong ba ngidehi ginang dehi kibriu dingi ikum kitu ki Jingjia ni padonot ni pang imla ban kun shulede ajaw ki umat akon kili ikong Claudia kakam jing pulut kamde ka basuk kumba ngi baro ngi perkhat habi pe yaktu ka video kay fidan nang Kelong kumne tang ba ki pulit kila phong ka taga uniform ngida ngiru ngida hibril ngiru ngidan ka jingetip lem we also have a conscience ban ba ladangi kren ya kata kelong ba ngi ki pulit ngila kham yo I kham bon sho ban ya ka ba yo I kbe ki brud na ka benta jong ka ni ka society ngila yo I ya ka jing snew kajat and sometimes kapor ba nga personally it pains my heart kakta ba how much ngin la benle namar ngiting la de ki uniform service like our job kalong take ban investigate ban find out so like kumboong ba pasnga if like manya kadan biang kota everybody in the society has to take part. Nga I have seen a family. Kata kumut hakipor bakam mensyua. I have seen a family that kalau ada ke family kalau ada duk shisha ba ki pada kenca le hakipor mensyua ke bajing hakipor mensyua kim de kini you kini pada ke jing snew ba katu banja ngi khamdan kataka society ban penyerap ban kit klik lem ya kato so in a society ngi em ha ka society kadi bendan ging kataka jing snolem
Ndai ki supet bet banging la phong te uniform ya biang mo ka kam jongi ka de discipline and control tik ka iken ka man ni haban pen ik mo lada uburi ting so you pulit te manu ban control ka society ndai we have the heart. I have seen with my own eyes. I have seen our police officers, our police girls, constable, teng ki ya kay yeng la jong du namar ba kani ka kam awan ka ba kam hakamat la what ki women police officers niki women constable teng ki ru ki don em kon haye they la hab let nobody kon namar ba let you hab ban concentrate ekani ka case at hand. So we have a conscience but ki break um de ki ban pet kani ka de tang ka dur bang ya ban pen I cekmat ni ka don not tingi dan Pitip kaporti ngim don shu Henry producers lo ang aping happen kut no menta tamangan I take live po seconds tama live po seconds kita ki closing comments sense nang shani iba begini inta tertet ang live po seconds. Okay, kapaning kong ikum mga ong maneng idon kami ka chingi trilang chung baro. Mo na du ki kawe pa ki long yeng hapok snong ka don kami chingi trilang idon kam ban I support ya ka police department kamtam habaja ku ke bakum kini ki Jingjia. Di banwan rai hi ke syong suk syong san ngatrai ka port la deba kum ong ikong meneka education ha ki school kala don kam ba kamtam ya ka sex education kerpang kala don kam kirki akani ke chuk ka bangi ngementa bat gi khna ki babun ki kampanot ka pora school dia ki pon men chang idang khna ngi ken mau habali ada ka school ki mu sha sho dei da wan chi yeng sha sho biang arsian di ki kimi ki pa ki de bandon ya ka close relationship ka ching ade bachan bat ki no hi ka school ka ni ru kalong ka badan kamba knang ba kin tip namun kita kena ki betip sengi hayeng kat bah school ki barunar ki badakan di knang ban pen bej ikini kena ngasngo don company trilang di nakali yang government ru ka de ban shim initiative lada ka long pi ka ka shnong ban bu CCTV camera all over mod shnong di ka kani ron kalong ka badan kam ki street light ki solar light ki don kam ka government ka ban shim initiative but ka we ngan ban beng ke ngan badan imam ang ni kaman power ngi duna da ka burong ngi don kaman pen klanshu kaman power pen pe police station rinja filai I kalong ku kita gi yem majan gi bahek sudah police station peace nei ti kiru ki don ka jong ka family tengok oi piteng steng mit ki haban mit na yeng ti don kaman pen klanshu kaman power habaro ki station police station bat kini kan ya rap kam tam menta ki rinja police station kimyo tamanya patrolling ru balai kimyo ya patrolling nama klabun plat ki snong Tega government kade ka home department juga government kade ban pet ya kani ka benta banang pen klanshu ka manpower haki shnong ki thang ki jongi mo Kumlei ba conclude live for seconds. To sum up everything ngala ban ong tang ka we ka jing ka success but ka jing im jong ka society but ka jing bha ka jing miat jong ka society come day one organization, one person. It is a society. Kadi ka society. Habang kadi ka society kata ka tin ladehi ko ong ba ni day bangin niya imlang na takadaw ngi de banya contribute lang siya kani ka society. Because society kan long babha ni mo ong tang ye kita ki school. Ni ong ye ki balang ni ong ye seng balang ni ong ye ki ruken thei ki seng samla ka society jongi ka dik balong active ba te baling im ya concentrate pada saya kani ka kam namar ba kani ka kam kala ja sija kamud kadon kanono ka setback na ka liang jongi ndrei ladeng ye snok tilang kay pala ban penkelang kan i population jeni kat no population jeni Population bon kong Dr. Jasmine nakaliang jonga haba nias ngap kami ni sutu ka we ka long ba kata ka imlang sa lang ka jing shong shngan jong ka imlang sa lang ti menta ka shnong nongra kala he palan baling imla ban bu ka police outpost hapo ka nong ra nama tang da ka badon ni kitu pulut hang tu bat beki yat pahara beki kloy ban let beki nong shong shnong ru ki kloy ban let chiki katu ka pen shong shngan ya ki nong ya ki shnong ki thau ka paar ka long ba hayeng hasem ngi dei ban pet iki khun ki kti ndei bangin
kedau ketian no ya nuru kajing keren jong i menteri bapet ya katanat yang ke jong i ko home affairs ke bagi ong i home minister jong i keren ya katahi ba ladan na yang sedang ban pentip no kam kloy ya kini ki Jingjia ki basniu hala ki yang ki sam le si ngin la ban wanra ka jingkala menu bala le ya kata ka aka kindon ki bahyang hasem ki batip ya kini ki Jingjia ngakan tu ya ki bahyang hasem jong kita ki bala le ya kini ki aka ya itu ya i badan i Kershan mo bakin don kata ka mensim beriau ban lej pentip syaka police department ya ka ke bakitip ngim dei ban len ya ka jing sniu yo ngi hab ha ka jing ka ba kham he tiki kme ki pa ha ba ki yo i ki khun ba ki le ya kan ho kan no ka ba sniu subha kloy ban lej pan jing ram na ki counselors ki la ban lej le si na ki seng kan thai ki la ban lej na ki seng samla ki la ban lej kadai ka jing ya trilang ka ba ngila ban wan ra ka jing kala ka sno ka thau khadu khadwangin phai si kong dan akor teng yo sngo ye ki jing kren penkut nakaliang joki nakaliang ga commission te nga sngo ba kipat ba kimdei banduk jingkerman hangi deki dan menu batip anything ba regarding ga offense ki Khynnah rat ne ki Jingjia ki Khynnah rat bugum kwa ru ban pentip ya ka ketang jongki ru ki la ban wan sangi ko commission ban pentip sangi bat ngi ru ngim num disclose ya ka information jongki baki wan pentip ikum kini ki jat bat ngi ru ngin ai hina kaliang ko commission hi ga jing rap kat bangila kum ka counseling ru ngi pha ye ki Khynnah mali counseling na ka child welfare committee ngi pha because child welfare committee ru ka trai lang bat ngi ti pha counseling ni ki pulit ru kat kum ka jingla jongki ru mas pentip yo information ru ki pentip bak syaki child welfare committee bagini ki Khynnah ru ki yo ban le counseling mene ki medical examination ne kat bagai jengirap dengan nakaliang ka sarkar ngila banyarap yaki bat ru gi biasa yo ki kidan ru ki offenses jonggi child in conflict with law kombai yang ikong rumnya ba ngi ru ngi ai counseling yi tu ki Khynnah na yang sarkar ki ru bagi adi an kidi ki Khynnah bagum ka an hapo ka khat prasnam ngi khan bet yaki kum Khynnah di takadaw ngi kwa ya kibat ba ru bakim dei banduk jingkerman and last but not the least nga kwa ba ngan suong ba kipat ba haba ki comment ha ki social media ba ki mi ini ki news menta try to be at least ki di ban long considerate mo kim dei ban long ban hurtful ya ki Khynnah ne ya ki tu ki kimi ki pa jung ki Khynnah what ai kita ki comments bakan kata ya ki kan ki di ban long at least empathic in the children kan mo Oi to kublekong. Tikini ki Jingjia basngusi badang shen Pyrshah ya ki Khyllung Khynnah ha Meghalaya ki lawandra ya ke jingsngo jong ke jingbam suk ha ki jingmut jing perkhat jong ki briu banong ya kata ke jingpang mensim bat ke jingsngo trim ka ba ki longying bat ki bahayeng hasem jong ki lanot ki lamat kalong kabamla manmudur kini ki Jingjia basngusi kaladei lakadai hanongra lani hari boy kim dei shu ban long tang kum kita ki headline saki khubor ki ban shu klet no bet kum tu om dei ban shu pinhe yaki tang ban kring yaki nong pule bat ki nong pet henrei kadai ru ban don ka jingkala kani ka kam dei tang ka jing na ka benta ki long yeng shimet ban pin bet yaka kadai ka jingkit khli lang jong ki kimi ki pa ka im lang sa lang ki school ki nong yalam bat ki tenat bakmi yaka an tunginya tililang kawai bandawa ban taw ya ki im lang sa lang hakaba ki Khynnah kila banya chela ki school da ka jing suk min sim banya kai laki paralok ban im ya ka jing im jong ki khlem kanu ka jing shapting ki khun ki ti ki jongi ki dei ka spa ba khrau tam jongi ka jing singan ka jong ki dei ka kamram ba khmat jongi hang ka por nga ai ku blai sin pat ya ki nong ishim benta ki jongi e ba pinshai pingrop nga ai ku blai ru ye kong Claudia Ann Lingwa nga ku blai ru Dr. Jasmine M Lingdo bat ye ikong don akor nyota bat nga ai ku blai kerpang nga pi kinong pe ki jongi hadu binya kindopat hakawai ka episode ku blai shibon